Keyboard pulit ha kasing jan kila yo ban kem no ya arngot ki brio na North Garo Hills District halur ka jingken no don kti ha ka bakan tho persha ya ke India bat pen pau jingkershan ya ke Pakistan. Kini ki arngot ki belasyak kem no ki dei ki balatip kerteng kum usil gering di sangma nakasnong churi bolbok bat u asbat bi marak nakasnong chambil dam village ong ki pulin. Lakem no ya kini ki arngot hadin ka jingmedui ejahar di ki bor penyai district ka North Garo Hills haga kat santrik Jemang kata hadin bakawe ka video link baka Facebook jong usil gering di sangma kala sapreng hai ki rensan social media kum ka Facebook bat WhatsApp ha ka balayo iya ki arut ki brio ki bala perta bat penpreng ai ka khubor haga ketien Garo ki badap da ka jingshun niam bat ki jing perta persha ya ke India bat kershan ban le ki kam thombor persha ya ke India da ka Pakistan. Ki benta ki badan ha ketika video kilong persha ya ka senshar khadar bat ka jinglong bajana jongkari khamtam haba phai ka jinglong jingman kumba kolong menta ong ko khubor pulin. Ka jing to kit halor ka ni kalaya shakmat ong ki pulin.